Pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka YouTube channel jong ka Good News TV, sha kane ka Bible study ha kane ka janmiet kaba mynta. Ba ngin ïaid shaphrang kane ka Bible study, to ngin ïaid khmat jong U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi wan khmat jong me ban aiti kane ka por ko Trai, ki santi brambor ka jong me. Pynïaid ma me ko Trai ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid u jong me, ba ngin sngap ban shahshkor ka ktien ka jong me, ba pynkyntang ïa ki dohnud ka jong ngi ko Trai kane ka por. To ai ba ngin ïohsngew ka sur ka jong me, bad haba ngi ïohsngew ïa ka ko Trai, ngin kloi ban pyndem ïa lade, ban pynrit ïa lade, ban pdiang ïa ka ktien ka jong me ko Trai, ban kohnguh ïa me. Trai, shimti ïa ngi kumba ngi long, bad shimti ïa nga ruh kane ka por ba nga ai ka Bible study, pynkyntang noh ïa nga ko Trai, kiei kiei baroh ngi aiti ka santi brambor ka jong me, ha ka kyrteng Jisu ngi pan. Amen. Hate kawei ka taïew ngi la ïoh ban ïakren katto katne shaphang ka jingartatien. Naduh taïew ba nyngkong ngi la ïoh ban kren shaphang ka jinglong jong ka jingartatien, balei ngi artatien. Bad naduh kawei taïew ruh ngi la ïoh ban kren shaphang kaei kata ka jingartatien, ka jingmut ka jong ka. Ngi la ïoh ban batai ban peit katto katne ruh ki lai bynta jong ka jingartatien ha ka jingïaid lynti jong ngi kum ki Khristan. Ngi shem ba ka jingartatien ki long ha ka jingstad ka jong ngi, lane ka jingsngewthuh ka jong ngi, ki intellectual doubts ba ngi don, lane ki jingartatien kaba kynja mynsiem ka jong ngi, ki spiritual doubt kiba ngi ïashem ka jingim jong ngi kum ki Khristan. Bad kaba lai ka jingartatien hapdeng ki jingjia, ki jingeh, kano ka circumstantial doubts kaba ngi ïakynduh kum ki khun Khristan. Bad ngi la ïoh ruh ban peit ki lai jait ka jingartatien, ba kata ka long kaba nyngkong ka jingartatien kaba lam sha ka jingbym ngeit, ba kaba ar haba ngi don kata ka jingartatien, kata ka jingartatien kaba ïalam pynpat sha kata ka jingpynphrang ïa ka jingngeit ka jong ngi kum ki Khristan. Kaba lai ka jingartatien kaba pynkulmar pynban ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi kum ki Khristan. Ba kane ka taïew kaba mynta pat ngin ïa peit halor kawei pat ka bynta, ka dei ka long ka jingartatien bad ka jingngeit. Ka jingartatien bad ka jingngeit. Ka jingartatien ka long marpyrshah, lane ka long pyrshah ïa ka jingngeit. Ka jingartatien ka lam sha ka jingbym leh, bad ka jingngeit ka lam sha kaban leh ïa kaei kaei. Ka long ïasyriem kumba u Jakob u ong ha ka shithi ka jong u, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 18, u ong kumno, ba ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap. Te lada ngi don kane ka jingartatien, ngim lah ban leh ïa kaei kaei kaba ngi dei ban leh kum ki Khristan. Te lada ngi don ka jingngeit hapoh jong ngi lane ha khmat jong ngi lane halor jong ngi, ngi lah ban leh ïa kaei kaei shibun kiba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin leh. Te ngin shem ha lade ruh ba lada ngi don ïa ka jingartatien, ngim lah ban jam shaphrang lane ïaid shakhmat ha ka jingim ka jong ngi. Ngi sahkut kajuh. Ka jingartatien ka pynlong ïa ngi ban ym lah ban shim ïa ka rai lane ban decision making. Bad ngi sah beit kumjuh kajuh. Hynrei ki briew kiba don ïa ka jingngeit ki lah ban shim ïa ka rai bad ïaid shaphrang ha ka jingim ka jong ki. Namar ba ki don ïa kane ka jingngeit, ki long confident, ki long skhem ka mynsiem, ki skhem ka jingmut jingpyrkhat, bad ki lah ban shim ïa kano re kano ka rai, bad ki lah ban ïaid bud bud shakhmat ha ka jingim ka jong ki. Ngi lah ban ong ruh mo, ka jingartatien, lada ngi don ka jingartatien, ka jingim jong ngi ruh kum ki Khristan ngi long unproductive. Ngim lah ban seisoh, ngim lah ban pynïaid bha ka jingim ka jong ngi. Lada ngi long ki Khristan pat kiba dap da ka jingngeit, ngi long ki Khristan kiba long productive, mut kiba pynmih ki soh, kiba lah ban leh ei ei na ka bynta ka jingngeit ka jong ngi ba ngi don. Te ngin ïa peit ha ka Baibl ka nuksa, ka nuksa shaphang uwei u nongïalam uba paw bha. Uta u long u Joshua. U Joshua u shakri jong U Blei, u nongïalam uba khraw jong ki khun Israel, ba kumno um shym la artatien, hynrei uba ngeit skhem bad kohnguh ha ka ktien ka jong U Blei. Kum u nongïalam u pyni nuksa kumno ban don ïa ka jingngeit kaba skhem ha U Blei ha ka por kaba eh bad duh jingkyrmen. Kane ka jinglong skhem ka jingngeit jong u Joshua ka pynlong ïa u paidbah Israel ban don ïa ka jingngeit kum u Joshua. Haba ki ong, ngin ïohi ïa ka kitab jong Joshua, ngin ïohi ba kumno u paidbah u jubab ïa u Joshua. Ngin ïohi ïa ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 16, ong kumno, kaba eh ïa ngi ban ïehnoh noh ïa U Trai ïa kaban shakri ïa kiwei pat ki blei. Ka long kaba eh ïa ngi ban ïehnoh ïa U Trai bad ban shakri ïa kiwei pat ki blei. Hangne ngin ïohi mo, une u paidbah jong ki khun Israel. Ngin ïohi ba kumno ki ïohi ïa kata ka jingngeit ka jong u Joshua, ba pynlah ïa u ba un long shlur khlem ka jingsheptieng ïa ki nongshun kiba wan, kiba ker sawdong ïa ki. Bad kumno ba une u Joshua u long uba khlaiñ hapdeng ki thma kiba bun, ba u hap ban ïalam bad ban ïakhun. Ngin ïohi, ki ïohi kane ka jinglong ka jong u Joshua. U Joshua uba dap da ka jingngeit. U Joshua u bym don kano kano ka jingartatien. Kumno u ïeng, u ïeng skhem kum u nongïalam. Ba kane ka jinglong ka jong u Joshua hi ka pynlong ïa ki khun Israel ban kwah lem ïa kaei kaba uta u Joshua u don hapoh jong u. Bad ki ïohi ba une u Joshua u don ïa kaei, u don ïa kata ka jingngeit kein. Bad dei kata kein kaba pynskhem ïa ki ruh ba kin don lem ïa kata ka jingngeit kumba don u Joshua, wat hapdeng ki jingeh, wat hapdeng ki jingïaleh ba ki hap ban ïakynduh, hynrei kin ïeng skhem khlem ka jingsheptieng, khlem ka jingkyiuh, naba ki shaniah skhem, ki ngeit skhem ha uta U Blei u Joshua u shakri u mane. Namar kata ka jingngeit ka lah ban thom ïa shibun ki jingeh bad jingïaleh jong ka jingim. Hynrei ka jingartatien ka pynrit mynsiem bad ngim lah ban ïakhun ïa ki jingeh kiba wan ha ka jingim ka jong ngi. Ngin ïohi ruh kumta hi, dei ne em, ha ka jingim jong ngi ki Khristan. Lada ngi don ka jingartatien ngi sngewduh bor. Ngi sngew ngim lah ban leh kiei kiei. Ngi sngew ngim lah ban ïakhun ïa kita ki jingeh, ki jingtynjuh lane ki jingpynshoi kiba wan ha ka jingim ka jong ngi. Ngi sngew tlot, ngi sngew rit ka mynsiem, ngi sngew long marwei ha ka jingim ka jong ngi. Ai ba ngin wad, ngin pan ïa kata ka jingngeit na U Blei uba ai ïa ngi kein. Ngin wad ïa U Blei kum kine ki por, khnang ba un pynkhlaiñ ïa ka jingngeit ka jong ngi, khnang ba ngin lah ban ïeng kein. Ngin ïeng ngin thom ïa kine ki jingeh, ngin ïeng ngin thom ïa kine ki jingtynjuh, ki jingpynshoi ha ka jingim ka jong ngi. Ngin ym long kiba rit mynsiem, hynrei ngin ïeng ki briew kiba khlaiñ, ki briew kiba jop ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Haba ngi phai sha ka jingim ka jong ngi, haba wan kine ki jingartatien, ngin don ki jingkylli mo, balei ngi kloi ban don ïa ka jingartatien ban ïa ka jingngeit? Lada wan kano kano ka jingjia, lane wan kaei kaei ka jingim jong ngi, ngi kloi ban don ka jingartatien ban ïa ka jingngeit. Balei tharai mo? Ngi kloi ban don ïa ka jingartatien bad ka jingngeit hapoh jong ngi, namar ka jingartatien ka kham suk ban seng nongrim ban ïa ka jingngeit. Dei ne em? Ka jingartatien ka suk bha. Ngi don shibun ki jingkylli, dei, ngin mas daw jia kaei kaei, ngi don shibun ki jingkylli, bad ka wan lang bad ka jingartatien. Kloi ha. Ngi ban ong ban ngeit ïa kaei kaei, ka kham eh ïa ngi ban ngeit noh hangto hangto. Kata dei ka jinglong briew ka jong ngi hi. Lada don kaei kaei lane kano kano ka jingjia, ngi kloi ban don ïa ka jingartatien ban ïa ka jingngeit. Haba wan ka jingartatien ka pyndkoh ïa ka jingngeit ka jong ngi. Ïa haba wan ka jingartatien ngi shem ïa lade ka pyndkoh noh ïa ka jingngeit kaba ngi don, dei ne em? Ka wan khanglad noh ïa kata ka jingngeit kaba ngi don. Ka wan tyllep noh da ka jingartatien ïa kata ka jingngeit kaba ngi don. Ïa ka jingartatien ka kloi ha ban wan. Wat lada ngi ong ngi khlaiñ ka jingngeit, ngi don ka jingngeit. Haba wan ka jingartatien ka pyntyllep noh ïa ngi, ka khanglad, ka pyndkoh noh. Ngi kwah ban ngeit. Dei kane ka jingartatien ka pyndkoh noh pat ïa ka jingngeit ka jong ngi. Kawei ka jingong ka ong kumne, if we want to paralyze a society, then all we have to do is create a little doubt. Ka ktien Khasi kaba pynwan ka ktien Khasi ka long kumne, lada ngi kwah ban pynduh bor ïa ka imlang sahlang, kaei kaba ngi lah ban leh ka long ban thaw ïa ka jingartatien. Ngi shem ha lade ruh lada ka jingartatien ka don, ka jingim ka sngewdkoh, kam ïaid beit, bun ki jingkulmar jingmut jingpyrkhat, bad ki jingmut jingpyrkhat ruh ki long kiba khia, kam long kaba sting, bad bun ngi duh thiah, ngi duh dem. Te haba ngi pyrkhat ïa kane ka jingong kaba ong, if we want to paralyze society, then all we have to do is create a little doubt. Lada ngi kwah ban pynduh bor ïa ka imlang sahlang lane ïano ïano, kaei kaei kaba ngi lah ban leh ka long ban thaw ïa ka jingartatien. Te haba ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei, lehse mano ba thaw kata ka jingartatien ha ka jingim ka jong ngi, lane mano ba bet ïa uta u symbai jong ka jingartatien hapoh jong ngi, lane ha ka jingim ka jong ngi, lehse ngin kylli mo, kita ki jingkylli ka wan naei lehse kane ka jingartatien. Ngan phai ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi kane ka janmiet tang ha kawei ka bynta ba ngin puson, lane ngin focus. Ka long ïa ka jingartatien la wanrah da u kpa jong ka jingthok ka jingshukor, ba long uei uta, ba long u Soitan. U Soitan u thmu ban rung ha ki jingmut jingpyrkhat jong ngi da ka jingthok jingshukor jong u, khnang ba ngin artatien bad pyndait ïa ka jingshisha jong U Blei. Ïa u Soitan u long ba stad, uba shalak bha haduh katta katta. U kwah ban bet, ban paralyze ïa ngi mo, khnang ba ngin sngewkut hajuh, ngin ym san ka jingngeit, khnang ba ngin long beit hajuh, ngin ym long kita ki Khristan kiba shitrhem, ngin ym long kita ki Khristan kiba dap da u Mynsiem, u leh kumno? U ai, u bet u symbai jong ka jingartatien ha ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi, bad ka ïoh ban pynsut syndon haduh ka jingim ka jong ngi. Te ngin ïohi ïa u Paul u pynkynmaw ïa ngi ïa ka shithi kaba ar ka jong u sha ki Korinth ka lynnong kaba 11, dkhot kaba 3, u ong kumno. Kumno ruh kumba uta u bseiñ u la shukor ïa ka im da ka buit sian bymman jong u, ba kumta un pynpud lak ïa ki jingmut jong phi na kata kaba syrtap mynsiem, ba kata ka jingsngur kaba ha u Khrist. Ïa u Paul ruh u kdew. Paul ruh u kdew ïa u Soitan ba kumno u long uba shukor bad uba buit bha haduh katta katta. U pynpud ïa kiei, ïa ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi. Ïa ka jingngeit jong ngi kaba hok kaba sngur, ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi kaba khuid kaba sngur. U wan une u Soitan ban pynpud ïa ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi. Ngin ïohi ruh naduh ka kper Eden ïa ka Im ruh mo, kumno ba u Soitan u rung ha ka jingmut jingpyrkhat jong ka. Kumno uba u thok u shukor ïa ka da ki kyntien ki jong u, ba un ïoh ban pyndep pop ïa ka Im, ban pyndep pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Te u Soitan, u Paul ruh u pynkynmaw ïa ngi ba u Soitan u long uta uba buit bha, ba pynpud ïa ki jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. U wan ha ka dur jong ka jingartatien ha ka jingim ka jong ngi. Te u Paul u pynkynmaw u ong ba ka shithi kaba ar jong u sha ki nong Korinth, ka dkhot kaba 10, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 5 u ong kumno. Da kaba pyndem ïa ka jingpyrkhat baroh ha ka jingkohnguh ïa u Khrist. Ngin kynmaw ba u Paul u ong ba ki jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, ngi dei ban pyndem hangno, ha u Jisu Khrist. Ym ha une u Soitan. Uba bet ïa uta u symbai jong ka jingartatien ha ka jingim jong ngi. Ngin ïohi ruh ka nuksa na ka Bible. Kawei na ka nuksa ba ngi lah ban ïohi shaphang une u Soitan kumno ba u rung ha ka jingim ka jong ngi ki Khristan, ngin ïohi na ka Testament kaba rim ba kumno ba u Soitan u la pynkhih ïa ka jingmut jong u David ban ïoh shukor ïa u, ngin ïohi na ka kitab ba nyngkong jong ki Chronicle, ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba nyngkong, hangto ngin ïohi ba u Soitan u la phah shim jingkheiñ ïa ki khun Israel bad kane ka jingleh u David ka la pynsngewsih ïa U Blei. Ngin ïohi hangto, hato ka lynnong kaba 21, na kaba nyngkong ki Chronicle, dkhot kaba nyngkong, ngin ïohi ba u Soitan kumno u la pynkhih ïa ka jingmut jong u David ban shukor ïa u. Ba ong pynkhih, ka mut u wan ban instill mo, ban wan bsut hapoh ka jingmut jingpyrkhat jong u David ïa kiei kiei kaba shukor da ki ktien ki jong u. U phah leh kumno ïa u David u Soitan, u phah ban shim jingkheiñ lane census ïa ki khun Israel kiba don hangta, kiba sah. Bad une u David u la leh ïa kata. Bad u shem hadien, ngin ïohi ki dkhot kaba shadien, ngin ïohi ba u David u sngewthuh ba kaei kaba u la leh ka long kaba pynsngewsih ïa ka mon ka jong U Blei. Bad ngin ïohi ba u Soitan u ïohi, ngin ïohi kumno ba u Soitan u ïohi ba u David u long ha syndah ka dohnud jong U Blei, bad u David un ym leh pyrshah ïa U Blei. U Soitan u tip bha ïa kata. U ïohi bha ba u David mo, God's, u long ha syndah ka dohnud ka jong U Blei. Te u Soitan u la thaw bad da kawei pat ka buit ban shukor ïa u David da kaba ha ka jingmut jingpyrkhat jong u David ba un phah ban shim ïa kine ki jingkheiñ ka census. Bad kane ka jingleh ka jong u David ka pyni lane ka pynpaw ba u buh ïa ka jingshaniah ka jong u ha ka jinglah lade, lane ha kata ka jinglah jong kita ki paid ïapom jong lade, ym ha ka jinglah ka jong U Blei. Namar kata u Soitan u rung ha ki jingmut jingpyrkhat jong u David da kaba pynngeit ïa u ba kita ki jingmut jong u Soitan ki long ki jong u David. Kita ki jingmut jong u Soitan, ïa ki dei ki kyntien ki jong u Soitan, ki dei ki buit ki jong u Soitan, ki dei ki jingpyrkhat jong u Soitan. U rung David ba u David u pyrkhat ba ki dei ki jong u. Ki jingmut jingpyrkhat kiba bakla ki wan ha kata ka rukom kaba ngi pyrkhat ba kita ki jingpyrkhat ki long ki jong ngi. Ngi bun sien ngi shem ruh mo, ki jingmut jingpyrkhat kiba har kum ki wan ha ngi, ba ngi shem ïa lade teng teng ki la i kumba ki dei ki jong ngi kita ki jingmut jingpyrkhat. Dei ngin kynmaw ba u don uwei u Soitan uba lah ban pynshad ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi, uba lah ban pynking baïong ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi, uba lah ban tuh ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi, ban buh ïa ki jingmut ki jong u da ki buit ki jong u. Te namar kata kum ki khun Khristan ngin husiar ïa la ka jong ka jingim. Ngin kynmaw ba ngin ai ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi tang sha U Blei. Ngin kynmaw ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi ruh kin ïaid ryngkat bad U Blei. Bad haba wan kano ruh kano ka jingmut jingpyrkhat hapoh jong ngi, ngin kloi shuwa ban wad ïa ka mon jong U Blei. Hato kane ka jingpyrkhat kaba nga don kumne Trai ka long ne em katkum ka mon ka jong me? Ngin wad ïa U Blei. Ym ngin shu sngap lane ngin leh la ka leh ka jingstad ka jingpyrkhat lade. Ngi shem ruh ha ka jingïaid lynti ngi mad ïa ki jingmut jingpyrkhat ki bym dei ki wan ha ngi bad ngi ïakhun bad kita ki jingpyrkhat. Ha ka jingtrei jong nga kum ka counsellor ban ai ka jingsyllok kiba bun, nga shem ïa katto katne ki case ba kumno ki jingpyrkhat ban kren beiñ ïa U Blei ruh ki don ha ki briew. Ban ïaleh pyrshah ïa U Blei ruh ki wan ha ki jingmut jingpyrkhat jong ki briew. Ym tang kata, hynrei ki jingpyrkhat ba U Blei um ïeit shuh ïa ki, lane kam myntoi ïa ki ba kin im, lane kam myntoi ïa ki ba kin long Khristan haba ki ïai leh ïa ka pop. Bad ki don ruh kata ka jingmut jingpyrkhat ba ym don ba ïeit ïa ki. Bad shibun bah ki jingmut jingpyrkhat ki bym dei ba wan ha ki briew, ba pynkieng ba ïong, ba pynkhuslai, kaba pynbakla ïa ki. Da kine ngin ïohi ïa kine ka jingïaid lynti jong nga kum counsellor, nga i shibun bha kum kine ki jingmut jingpyrkhat kiba long negative, ngi ong mo, negative thinking. Ki jingmut jingpyrkhat kiba long pyrshah ïa ki jinglong positive lane kaba bha, ki jingmut jingpyrkhat kiba bha mo. Kita ki wan. Naei ki wan? Ki lah ban kylli jingkylli. Lehse don na pdeng sha phi kiba don ha kum kane ka khep ka jingïaid lynti. Naei ki wan? Long bun sien ki wan na u Soitan. U Soitan u ïohi ba ka jingtlot ka jong ngi lehse ka dei na ka jingmut jingpyrkhat. Te em, bun sien ngi pyrkhat ïa kaei, ngi khuslai ïa kaei. Te dei hangta kein u ïohi u Soitan, u ïoh ban bsut, u ïoh ban rung, bad u ïoh ban pynkylla ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, ba ngin don pat ki jingmut jingpyrkhat kiba sniew, kiba long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Ngin kynmaw ïa ki kyntien ka jong U Jisu ba u ong ha ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 10, u ong kumno, u nongtuh um wan hynrei ba un ïoh tuh, bad ba un ïoh pynïap, ba un ïoh pynjot de. I u nongtuh um wan tang ba un tuh. U wan ruh ban ïoh pynïap ïa ngi, bad ban ïoh ban pynjot syndon ïa ngi. U Soitan u long kumta. U wan lyngba ki jingmut jingpyrkhat jong ngi, bad ngi la ai lad ïa u ba un shong ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi ha ka dur jong ki long negative thinking, negative thoughts, kumba ngi ong ka ktien phareng, ki jingmut jingpyrkhat ki bym dei, ki jingmut jingpyrkhat kiba sniew, bad ba ngi ai lad, u nang shong tynrai, ba u ïoh syndon ka jingim jong ngi, u ïoh ban pynïap, bad u ïoh ban pynjot syndon. Ngin kynmaw mo, uwei na ki synran ka jong U Jisu, u Judas Iskariot. U ïakhun da ka guilt kaba don hapoh jong u. U sngewbha bha. Ïakhun kata ka guilt hapoh jong u, u sngewbha bha ba u die ïa U Jisu. La don kata ka jingïatiplem kaba pynrem hapoh jong u. Bad um lah shuh ban mih nangta ka guilty conscience ka jong u mo. Um lah shuh ban mih nangta. U ai lad ïa kine ki jingmut jingpyrkhat, lehse u Soitan u ïoh ban rung u, ban pynshoi, ban pynrem sa shuh ïa u, pynrem, pynrem. Ba ma u um, u ai lad, ai lad, ba un shong u jingmut jingpyrkhat, u Soitan ka jingmut jingpyrkhat jong u, bad haduh ba un da shim noh ïa la ka jong ka jingim. I kane ruh ka kdew ïa ngi ki khun Khristan, lehse ngi lah ban don kata ka bynta ka jingim jong ngi, ngin kynmaw, ngin kynmaw ba kane ka jingartatien, mano ba bet, ba bet u Soitan, uba wan ban pynkieng ba ïong ïa ngi, ban pynkylla ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi, ban bet da kita ki jingmut kiba sniew, ki jingmut, ym ki jingmut kiba bha, khnang ba un ïoh ban, um tuh tang kine ki jingmut jingpyrkhat jong ngi, ba un shu wan shong tang khyndiat, u tuh noh, snatch, u tuh, hynrei u wan ban shong duh syndon, khnang ba un ïoh ban pynïap ïa ngi, bad ban pynjot syndon ïa ngi. To ai ba ngin husiar kum ki khun samla, ki khun Khristan, kiba ïaid lynti hapdeng ki jingeh kiba bun, ngin aiti ïa lade sha U Blei. U Blei u long ka bor na bynta jong ngi. U Blei u long ka jubab na ka bynta jong ngi. Haba ngi ïaid hapdeng ka them ka sniew jingïap, ngin ym sheptieng kaba sniew. Naba U Blei u don ryngkat bad ngi. Ngin aiti ïa lade. Ngin ïit ïa lade. Lada ngi don ka jingartatien, to ai ba kane ka jingartatien ngin bret, ngin kawang noh ha ka jaka diengphna ka jong U Jisu. Ngin shim pat ïa ka jingngeit kaba skhem. Ngin shim kata ka jingngeit kaba skhem, namar U Jisu u kular ba un shim ïa kita ki jingkit kiba khia jong ngi, un pynsting ïa ngi. To ai ba ha jaka ngin shim ïa ka jingartatien, to ai ngin shim ïa ka jingngeit pynban. Ngin buh ïa kata ka jingngeit hapoh jong ngi, wat la i don tang i space khyndiat ha ka dohnud jong ngi ïa kata ka jingngeit, ai ngin buh ïa kata. Ngin pynsan ïa ka man la ka sngi khyndiat khyndiat, ngin ai um ïa kata ka jingngeit kaba don ha ka dohnud jong ngi khyndiat khyndiat khyndiat, bad ngin sa ïohi ïa kata ka jingngeit ba ka san ha ka jingim ka jong ngi, ngin ai lad ïa U Blei ruh un trei ha ka jingim ka jong ngi. To ai ba ka jingngeit kan nang san ha ka jingim jong ngi kum ki khun Khristan. Hapdeng ki jingeh ki jingïaleh, ym ka jingartatien. U Blei un kyrkhu ïa ngi, U Blei un ïarap, U Blei un ai bor ïa ngi ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen. To ngin ïaleh ha khmat jong U Blei ïa ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi wan ha khmat jong me ko Trai kane ka janmiet kaba mynta. Ko isynei ko Trai ban leh ki kambah kiba phylla na ka bynta kito kiba mad ïa ki jingeh ki jingïaleh, ki jingartatien ha ka jingim ka jong ki. Ki sngew ba kim lah shuh ban khie khlieh ko Trai. Ki sngew ba kim lah shuh ban ïeng ko Trai jingsbit. Ki sngew ba kata ka jingngeit khyndiat kim don shuh ko Trai. Kim ïohi shuh kata ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong ki. Ngi duwai na ka bynta jong ki ko Pa, ba U Mynsiem Bakhuid jong me un ïoh jaka ïa ki, ba ban pynduh ïa kata ka jingdum kaba don ha ka jingim ka jong ki. To ai ka jingshai ka jong me kan wan. Kata ka jingngeit kan pynlup lut, kan pynduh lut ïa ka jingartatien kaba don hapoh jong ki. Trai Jisu baieit, jubab ïa ka jingduwai jong kita kiba wad ïa ka jubab na me ko Trai. To jubab kloi ïa ki ko Trai, naba ki donkam ïa me. Trai Jisu baieit, to isynei ïa ngi ki briew kiba pop, ki briew kibym don ei ei ko Trai. Nang pynkhlaiñ ïa ka jingngeit ka jong ngi, ngin ïaid da ka jingngeit ha kane ka jingim kaba dap da ki jingeh ki jingïaleh, ki jingsniew, ki jingpynshoi kiba bun jait ko Trai. Ma me men long ka bor na ka bynta jong ngi. Trai, pynshait bor ïa ngi ki briew kiba tlot. Shim ti ïa ngi kumba ngi long ko Trai. Ïalam beit ka jingim jong ngi ïa ka lynti ka jong me. Ai ngin jied ïa ka lynti kaba khim, ym ka lynti kaba kylluid, wat la ka long kaba eh ko Trai. Trai, shim ti ma me ïa ngi kumba ngi long. Map ki pop ryngkang. Ngi baroh ngi pan ha ka kyrteng Jisu Khrist u Nongpynim jong ngi. To ai ba ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa, ka jingai ei ka jong U Khun, halor ka diengphna, bad ka jingïasyllok kaba thiang ba pynshait bor jong U Mynsiem Bakhuid kan shong sah ryngkat bad ngi naduh mynta bad sha ba bymjukut ruh. Amen.